Haganiga, Yukrish Bakhuid, to in Dubai, Nagabinda, Yosefa, Grace Imli, Bahynriew Jingoy Jinkia, Dubai Nabinda, Agrisha, Karkongor, Nagabinda Jingorko. Berlai spak saupo. One para you try. Hallelujah. Demane baulong play. Hallelujah. Rashu try I go. Hallelujah. Pakisam to yakinur. Hallelujah. Kohimen ko para, tongin songo yaw jisu haganiga step, tongin ang bandra baro ki jing tumu jongi, jing tumu shime jongi, par ki jimpang jing shitom jongi, ki jing jinjar ki jongi, bau jisu, un shimdi pura, ya baro ki benda jonga jingim jongi, ba ka bor jonga negi Yukrish Bakhuid, kanang sutir hapo jongi, ban pen kuid yangi, ban pen gandang yangi, ban perlong yangi ki bajab. Ha kerteng upa baru kon baru mensim Bakhuid. Amen. Kajinga jengo trai jengi Jesus Christ bar kajingi jengo blai. Lem bar kajinga silak jengo mensim Bakhuid. Kindon rengka batpi barro. Ringka batpiru. Tongin sangesh por ban kongu yagas jingkot jengo blai. Ujisu kot uveringi man ka kelip mak banwan mino na ka jinglong jonga pop. Desengi shong haka kamera jonga pop. Haka jinglong jonga pop. Ngi im haka pop. But ngi le eki kamps niyo. Jisu up pinkendit ingi sasyasin lemba ka mas Bakhuid minta kasngi. Banwan mi kloy. Ban ino yaka jinglong jonga pop. Ko himen ko para. Peit halaka men siem jongi. Yaka rukambangi im. Hadukat no ngi kongu yaka pop. Banya ujisu haga jingim. Hadukat no ngi pensengabha ga jingim jongi. Banya ka bangi pensengabha ya ujisu. Pan map na ujisu. Na benda baro ki por bangi klat ya ujisu. Bangim shimla kongu ya. Jisu by eid pen kleine ka men siem jongi. Pen kleine ka jingrai jongi. Ben ino ya ka pop. Bat ka jing tenju jonga pop baro. Nga pala how blay padon board baro. Bade happy ko himen ko para. Bangalale pop shibun da ka jim perkat. Da ki tin. Da ki kam. Da ka jingle klet. Da ka jingle palat jonga. Da ka jingle palat jonga. Da ka jingle palat bakraw jonga. Namar kata nga karpadi Bahynriew Bakhuid kabayay sa kati soti ya ki angel bat kiri kuid badia pi ko himen ko para benduway na kabinta jonga how try ublay jongi ublay badon bor bado nis ne yangi badandala map iki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jukut. Amen. Try can rat go blay say.
do nginia duwai ngiduai nagabinda baro ki jingang nur jangi nagabinda ki jing dumu ba per ka jang pau Jesu un palai lud yangi un pen kait yangi ngi bui ki jing dumu jangi baro lema ka jinga side lem jangu Anthony Bakhuid Koblei me ubela pelong yau abad Anthony Bakhuid na Egypt ban syukri ya me da ka rukam im bapla hari siap to ai ba ha ka jinga side lem jangu ba da ka ba ngilen ya lade ngilla barabor ben id ya me na lor kie baro da utrai jangi Jesu Christ kun jame uba im bat san sha rengkat bat me ha ka jinga long kawe jangu men sim Bakhuid ublay genom la genom Amen. Kajing pulih na kitab benikong u Samuel. Ladon uwe ubriw na kajat Benjamin u bakarteng u Kish, ukun u Abil, ukun u Seror, ukun u Bekoriat, kun u Apia, ujat Benjamin ubriw u Barispa, bat uladon ukun u bakarteng u Saul. Usamla bapabriw, omdon briw hapdeng ki pa Israel ubakam habriw ban u. Na kiterpeng jong u shaneng u kam jrong ban ya uno na kibriw. Kalajia ba kikada u Kish ukpa jong u Saul kilaja. Kumta u Kish u laong ha u Saul ukun jong u. Yalam uwe u shakri bat pi. Bat toyeng kilet bat wat ya kikada. Te kila syang keleng kari lum Ephraim. Bat kilayat dingba kari Shalisha. Henry kimshem la shem yaki. Nang ta kila poi syakari Shalim. Hang ta ro kimdon. Kila yat dingba kari Benjamin. Henry kimshem la shem satya yaki. Haba u Samuel ulayo ya u Saul. Utrai ulayo tu ya u. De une ubriu ya uba ngalayo tu ya pi. De mau uban sasensyar ya upa jonga. Te u Saul ulalej ya u Samuel haka kordob. Bad uloong sumpha se ya tu ya nga. He kayeng unong yo ilupa. Te u Samuel ulajubab ya u Saul. Ngade mga unong yo ilupa. Kilet haswa jonga. Siya kajaka kanjang. Namar menta kasngi pinya bamban nga. Bat endowment step ngan sapa ba pinlej no bat ngan sayatu artat baro kat ba don hakajing mud jongpi. Te u Samuel ulashim shitendong kaung punyang. Bat ulate halor kakli jong u Saul. Bat ulado ye u bat uong. Hato utrai syam pensle ye pi banlong sim halor upai jong u Israel. Bat pin sensyar halor ki pa jong utrai. Bat pin pelaj ye ki na ki ti jong kino syun jong ki. Ki badon baro saudong. Kaktin jong utrai. Yesawo yau blay. Samar puwe nomor ruspa kentai pusau. Ruspa kentai pusau. In roi de kot ar light unyopra. Me aji kwa donu jomu memshem kenta jau betar jau dajikerku pansiat siar me benpo banting im na
mi ko no chunga akamon jong mi ko try bato hika yenga ya ka anjong mi Hallelujah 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 Utray undon reng kad bat pim Kapiro Kajimpulina ka gospel Bakhuid kat kum Marcos Kabura me ko try Ujesu le leit biang sharut ka duriaw Badupai belin ulayalum saudong jangu Badula hikayaki Tekat ba unang iait ulayo I ya u lebi ukun u alfius ba usyang hakiying ap kajana Badula ong ha u to bod yanga te ulayang joy badula bod yahu Kadba udang syongbam haying jongu lebi bun ginong long kajana bat kinong pop kilaya syong lang badu jisu bat kisinran jongu namar kilaya don shibun kibaya bod ya u habagi stadain kibanna ki parisi kilayo I ba u yap bam lang bat kinong pop bat kinong lum kajana kila kili yakish sinran jongu balay u yai bam lang bat ki nonglum kajana bat ki nompop haba u jisu la yusngo yakata ula ong haki kito ki bakhoid bakia kim don kam ya u nompen kia Henry kito ki ba pangke ngam shimlawan man kot ya ki ba hog Henry ya ki nompop ka gospel jong utray ko himen ko para bayid how try Jesus Christ kijimpule mindakasngi kering jimmut yangi ban puson halor ka jing koridor ban ward ban shem ya utray haga jingim jangi ngios ngo shapang usol ulong ukun jongu kish balong rispa uladon bun ki kada bad haga pareng yong kide ki shi dongi kabamot ki kada kinde bo jimbun ki kada kinde kilongi dakishin janga jingrispa jangibri bad hangne uppa ula kot ya ukun namar uppa ula shem ula lap balaja ya ki kada kinde ki kinhun ki kada kinde umde tangka we ka kada Henry bun dilit shi kinhun ki kada la ja nagasen but kalalonga jingdu nong badupa ula betaya ukun ban late ward badukun ula kongu ban late ward ula long uba ya trailang badupa bad kaya ka bangi yusngo kalong ublehi ula pinvandur ya kane ka jinglong ha ka jingim jongene ukun usaul namar bale uble umut ban yakindu yaw uble umut ban kindu burom yaw uble ula bujimut yaw balong us em shisin uble ubujimut yano ngi ha ben yait lemba ka jingjen jar shipor arpor bun sin ngi perkat ladangi duwai ngin light na ka jingjen jar lese pinban kanang juria ka jingjen jar shisin ngi perkat ladangi jan badu jisu ngin salait lui na baro ki jinge henre kanang bun shishu ya ka jinge ha ka jingem jangi nagadaga daw hangni ha kane ka binda janga jimpule ngi haben sautu malle ki jingja don gi por ngi ja bun ke baro
lese ngi ja eki parlok ngi penja eki parlok ngi penja pesa lese don gi bruyu khaka jingim bambiang jongi ki penja eki jingko jingkia ki bruyu ki ba yard linkar ki bruyu ki balle ki kam kaba kompong ki bruyu ki bam kibam switch new ya ke jingim junkie kibriu kibam ken corridor ke jingim junkie ha ke jingdi bat ki jingbuai tanglang kidang penja ya ke jingoi jingkia lese haba kibriu kim sumar ba ya ka met ka part junkie ya ke jingim junkie lese ki ngop ha ke jingjin jar kawe hadin kawe pa lese khamda me ke jingoi jingkia don kibriu ki yopang namar ba kim sumar ya lade don diberiu ki ba ki kala duk namar kim nang ban pinyadi ki jingim jangi don diberiu ki poisha ki jing sausi namar kim nang ban yada ya ki jingim jangi don bon ki beriu ki sngo marwe don bon ki beriu sngo jinjar ha ki jingim jangi namar kim nang ban pinyadi ya ki jingim jangi ban hang ne wan lada ka jia kum ke ne ki jinglong ha ki jingim jangi Ketinu bele kawanra jingkermen iyangi. Kade lemba ke jingjin jar shipor arpor ngilaban poi sha uble ngilaban poi mark mat badu ble ngilaban yakendo mark mat ya uble ha ke jingim changi bad usol kadba ulastang ban wad ya kabalaja ha ke jakka ban shem ya kabalaja ulastang ban lap ya kaba poi perkat balong ke jinglong ublay ha ke jingim ulay akendo penban ya u prophet ya u nong ya tulepa ha uba ublay ula bujing mot chua ba u sol utip ublay ula bujing mot naga benda jangi iwe pa iwe rukumne bad ban pen boy yangi bad ban pen sautu ya ke ne jimmot jang ublay lese u penya yangi lemba ke jingjen jar shipor arpor lese ngi haban perlot ya ka por jangi leseng haben stang ban kongo ya ki briu bampoi perka leseng haben shashkori ki briu ba kadau hangi ya ke lendi bade ben yaid kine baro kilongi daki shin jong jingjob ha jing im jangi kumba usol ule yakendo ya u briu jong ble bala kalalong ka jingker ku ha jingim bad kala perlong ya usem u ban sasanshar ia keri Israel. Ko himen ko para ha ke jingim ke jongiru ngidon kom ke ni ke jingjia bon sin leseng idang ja bon kie baro leseng ilongi brio ba benot bad babe halor kie bala ja ha ke jingim jangi henrengi de ben sauto wan khabangiat lemba kom ke ni ke jinge ha ke jingim kane ke jingja kalong ke dak shin jang ke jinger ko ha ke jingim jangi lese kane ke jing sausi kane ke jing pang kane ke jing jinjar kalong ke jing kot ke jing ver jong jisu iyangi banjan badu knamba undup la ban tum kang kam iyangi undup la ban tung dak kam batima iyangi om deishu ki briu bawad ya ki kada kende henre ngin kalalong ki bawad ya ki lambro jong oblay ki lambrod jong oblay kane kalong ka ba kongsan unong wad kada ukalalong nong wad yakilang borot ublay ulatung kambate mayawu tendeng kabayangi ban ino yaka jinglong barim jangi kabayangi bangi duno yakeke baro kabangi ken kordor palat aga jingim jangi kabayangi bangi yai lemba aga jingjinja shipor arpor kabayangi bangi tiapang shipor arpor banya kabangi do ya ublay haga jingim jangi lese ngin stang ban shem bangin lap ya ujisu lemba aga jimpang kabangi yai minda lese nginang lap ya ujisu lemba ka jingjin jar bat ka jingdug kabangi yai minda badai naga daga daw ka gospel ru ka wanra ka ju ka jingmut iyangi haba ujisu kodu veria ulebi ula kloy ben ino ula kloy ben ino ya kaspa jangu ula kloy ben penja ya kaspa ya jingit kaspa haba ula yusngo ya jingkot jangu balai kumba usaul ula kloy ben ino
ya kie ke baro naga benda ka kam oblay ko himen ko para kumulebi kumusol ujisu wan shangiru ban penja bon ke baro naga benda jongu ban penja lese ki paralog ki ba pensha yangi ban penja e kaspa ka ba penjat yangi ban penja e ka jings ngabha jonga parte ka ba pin yalam jingai yangi naw jisu ban penja shipor arpor ya ka jingko jingkia kumba ambon gi brio kade ha ka por ngatia pang ha ka jingtia ngala yakendo markamat ia ubale don gi brio ba yakendo markamat ia ubale haba ki tiapang haba ki minsau jur haba ki yakendo jingjinjar ujisu udon ka sain dur ka batimai ha ka jingim jongi ivei pa ivei ban pinya kendo ia u ban pinya mad ia u ha ka jingim hato gi kloiniam ban penrit kindian hato gi kloiniam ban shashkor ia u hato gi kloiniam ban wad ia u hato gi kloiniam ban kongu ia u kramba ngin kalalong ki brio ki ba wad ia utrai ki ba im wad utrai mangi kalalong ki nong pet ya ki lamborot banya ki ba pet ya ki kada ayu jisu onang karku kardo yangi hagane ki yukeris Bakhuid balong ki ba shem balap ya jisu hapadeng ki jingjenjar kabang ya menda jisu be it karku kardo yangi pensle yangi yarap yangi ban shem ban lap yame hagane ki jingjenjar kabang ya menda karku yangi ko jisu bangindup lang ban yo mahad yame khabangi tiapang khabangis ngau thalot hakamet kapat khabangis ngau jinchar khabangis ngau dok jisu dalam ublay jangi balabu ia ka jingdumu kerpang naga benda jangi ivei pa ivei yarap yangi ban sauto bat shempang ia ka sain dur jame haka jingim jangi en yaro ia utrai jisu Christ amen tongin plai ka jinget ka jangi nganget au lei pa badan bor baro unang ta kaning kendo but how Jesus Christ kun ba mai jamu try jangi ya bala pun men sim Bakhuid ya bala kana ka Maria te isuti ya bala shalabin ko pondius Pilatus la sanar na ya la ya atep ya shakiya Sngi ka balai lami pat ni beya pakisha breng sham lei pa badan bor baro unang taon ka baning bishan ki ba imba de gibaya kangi to min sim Bakhuid agabalang Catholic Bakhuid haga jinga sulo kiri kui haga jingma ki pop haga jimi pa ka do haga jingi bam jikut amen lai spa untuk kunta to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jumpi kallong ka ba pdiang khon hau blai pa badan bor baro to try jing jing nyani ti jong pi na ta jing ro bro keteng jong jing mo to yangi ba ka palang ko jong barak to we ko trai ngi karpat to ai ba ka jing tarwa jonga jing shakri jongi yame ya ki ba ngila bu halar ka duwan jame ban kin ma buram ya Anthony Bakhuid
kilong ki ba me pediang sngebha but to ai ba enda la pelait yangi nage jingte akin cha perte en pelong yangi ki baris pa tang hame marwe da ukris utrai jengim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bat pir. token tiu yala ki donot Ikin tiu ki shall pagina try. ingu ya utrai ublai jengim Kasang hok bat kadei. dashisha kalong kabashang hok bat kabadai kadai ti jengi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yeme ko kinrad ko pa bakhuid ko blai badan bor bat bam jikut lemba utrai jengi u Jesus Christ namar kumba hagas ngi buram jongri ku jame u Anthony me ai jinkamen haga balang jame kumdaru me pen klain yaka daganuksa jonga jingim bakhuid jengu me hikai yaka dakikindin ga jingyalap jengu but me ai haka yaga jingada jame kum ga jubab yaga jing duwai jengu but namar kata rengat bat ka kinhon jeng yangel bat ki rikuit ngi druwai yaga jing ruwai jeng ga jingyaro yame but ni pen bana klem sange Bakhuid, Bakhuid, ku try u play kipan. Leng berdei sawada kamuram jome. Hosana, Hosana, dorai u play shadron. Hosana, you play Juno. En yaro you bawa agak ketenggu try Eng berdei sawada kamuram jome. Hosana, Hosana, dorai u play shadron. Hosana, you play Juno. ko himen ko para agane ga por ka bakentang tam tongin duwai na du ka donut baga bor Jesu kan seiso hapojongi kan tre hapojongi lampau men siem bakuit bamangi vei pai vei ikin kordor yaw Jesu hakaba penjano yakike baro papin kut lat ingi benjan bat Jesu ben shem ban lap yabu itrang na du ka donut dakaba ino yakike baro bas pin sateng yangi haka jingim jongi naka ben yamad yaw Jesu dashisha melongo bakuit ko trai katemei jong ka jing kuit barom namar katangi karpadiami to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka bapayo men siem jame kum ga umjer halo jongki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jongotrai jongi o Jesus Christ haka por bala dino ya u badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu badaka bai ngu yame ula kedia ya u badula ai halage sinran u ong toshim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bai naiti naga benda jampi Hagaju ke rekomenda lalayabam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran u ong tushim batudi na kane pi bara nemar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batti mai badbam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babon naga benda ka jimap yaki pop tole ya kane ben kan mau yangam kusnam bakardor jengu Chris to pen kui diani pen kui dia kemen siap hadim pen kui pen koi pen kia ye ke bapang ke bashitam bara ya dai ngi nau bamen na ke kalam
Ka jing maya jong ka jinget. Katasin bangi bang yune upu bangi di nakani kakuri ipen braga jing yap jong mikutrai tadadu Namar kata, ngi kiba pen menda ya ka jingiap pat ka jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko trai ya upo jang ka jingim bat ya ka kuri jang ka jim penim. Ngi da ai ngu aidem namar melanyu yangi kiba bit ben yang hakama jamme bat ben shakri yame. Da ka bas ngevret ngi karpad yame ba ngi kiba yo binda haka met bat ka snam ukris ngilong kiba la penyatele kawe da umensi Bakhuid. Token mau ko traya kabalang jame, kabala priang hasatala ka parthe, but to penjana yaka haka jingir, renkat badu liya upa Bakhuid jangi, Wilbert ubishap jangi, but baru kilingdo, but kirinium. Token mau lemru yeki himmen ki para, shinrang but kinde, kibela yotia daka ba kermen yaga jimmi pab. But ya baru kibela kalat no haka jingis ne jame, top diang yaki shaga jing shai ka kamaja me to isne yangi baharo ngi karpadia me barengkat bat kamaria teisuti Bakhuid ka kamija ngoble ujaso Bakhuid kurem jaga ki apostol Bakhuid u Anthony Bakhuid Francis disease Bakhuid but baru kiri Bakhuid ke bela pen sobhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo binda lem haga jingim bam jikud but bangini ro but pindon burami me da ukun jame o Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kallong hame u blay upa badan bor haka jingelong kawe jungumen siem Bakhuid baro ka burom bad ka jingero junom la junom Amen. Ko himen ko para to induwai kumbau Jesu la hikai yang iban duwai ba ka bor jungu kan pau hangi bangiru ngilong kibajan badu kibakin kordor yawu kiba wad yawu kiba kongu yawu haka jingim ka jungi kopa jungim Ba beneng kalong ka Bakhuid kerteng jome kanwan ka ima jome kalong ka mon jome akan dau ba beneng tuai ngi minta ka jimbam jungi ka bahala gasni padama pingi kren kan jungi kumbangi runi map ke beles niyangi padwa telam pingi shaka jimban shai henry taplai pingi na ka basniu top light yangi ngi karpart ko trai na ki jing siniu barra haga jing spoon jame tai jing suk jing sign hagis ngi jangi knamba da ka jingarap ka jingis ne jame ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jingeda na ka jing jinjar barra kadang idangap ke melendi ya ka jing karmen Bakhuid bat ka jing wan pa jungunang penim jangi o Jesus Christ namar ka jome kalong ka ima ka jome ka bor ka buram chinom la chinom Kotrai Jesus Christ meio bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bar ha ka jingspon jame to ai haka ya ka jingsuk bar ka jingat le kawai katkum ga mon jame mame uba im bar da basansha jinom la jinom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabor rengka bat pim Rengka bat pir dap da ka jingido Christ tangin ya ingu markelia Kukulam radu play, make it keep up protect the scouts in a yagi. Kukulam radu play, make it keep up protect the scouts in a yagi.
hakami ukun lambro jang oblay hakami bakit na ka pop jang ka parte sukito ke bala korsha ka jing kawai jang ukun lambrot ukun rat kamlong wasang ko kamlong ko ying janga ratio ang tan kati sim janga kasakya hi Blego kuna blego mit sim Bakhuid ni Sngi me nagabinda ka jingir sport jame agaba melap sayangi da ka met bat snam jungu kur jame din magane communion Bakhuid bat communion mit sim medam bin khadang ya ka jing tram janga dolur jangi jisube karko kardo yangi pamelong ba kardor ha ka jingim jangi pangi kindi buram ya me hamalla ka benda janga jingim jangi what happening ki jimpa what happening ki jing shita ma happening ki jing jinja what happening ki jing do what happening ki jing snow marwe bat jing sosi jisu ki kindi ya me namar melong blay ba kardo jangi melong blay badan bo jangi wan shangsa po ki inga sem jangi ha ka jingim jangi ha ki kam ki jam jangi ha ki pulay ka buddhi jangi pensle yangi way pay way ko jisu ai boring ko jisu
เป็นก้อยเป็นเขียกิบับปังกิบชิตตมหากันเองปอดยิสุเป็นคะแนนรักตีฮัลโหลจังกิบับปังกิบชิตตมบัดเมนังกินดีบุรามกิกิกันเองปอดบาหัดฮับประเด็นกตากิจิงตลอดกิจิงดูนาจังกิไอ้บักนังยอมาดีเมยิสุอากันเป็นซีเอ็มจังกิกระกูกระโดยิงมันเล็กลงยิงหลังเส้นคำดาเมียมารุกินกิหิมมันกิพาระกิบชิมมันดาหากันเองยูคริสบักคุยนักเล่งไอ้บักนังยอมาดีเมหากันเองปอดไอ้บักลังกิบักeach and every me ko Jesu ay boring in Jesu hallelujah Jesu ki mane me Jesu ikin diyo buram me Jesu hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. To ai hangi ya ki rapsa nagabinda ka jimpin kya jangi dagi sakrament jame ko trai bangin job ya baru ki servia jungunong shun kumba mela ai hawu Anthony Bakhuid ba unyo ya ki jingjob badon buram halur ki bor janga jingdom da u Chris utrai jangim Amen. Utrai undon rengka bat pim blay badon bor badon karkoya pe upa badu kon badu mensim Bakhuid Amen. Ya lesuk ban panbana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jampi Isongo yaw blay Ars pa sanpua Me ba e dwelem yaga God valenti jang jai king ala iling ganda awajing imbranga cook me sotina la kake basle Kuma mensim Bakhuid, Balang bangun kau cinta berhos, jono jono amen. En je roi Jesu Christ, Jono jono amen.